Sasisian pat dan ban aingo e blay namar ka jing alam ka jong u bat ka jing don rengkat bat ngi kum ka jing seng khna balang presbyterian lau so ton bangiyo kum ni sasisian pat bangiyo ban penlong ya kane ka jing syakri ka jongi hakane ka janmiet ka pamenta hak bangi layo ban pendap ya shibon ki program bat ki activities ling ba jong kane ka tayo hak ba ngilayo ban pendap ru kawai ka jing seng ne ka step bat ngangit skam ro kala long ka jingker khu nam ta jong phi ki hap ki barit ki bran ha ki yeng ki sam bat kumjur ro kala long ka jingker khu nam ta jongi lang baro te hakane ka janmiet ka bamenta ngidon pat sakoi pat ka ne ka jing seng hakaba ngin sayo ro ka ban khliap no ya kane ka jingra khie ka jongi ya ka children's week bat ka children's sunday jong news nam 8000 arpho te shwa bangini ya chaprang tungye phai sho blai ha ka jing doi ko kpa jungi bah beneng ngiwana jan jong me ko trai ling ba jong kani ko por ek bangin aingo e me namar ka jing alam ka jong me bat ka jing dor dekat ka jong me bat ngi kum ka jing seng khna kum ne pat kani ko trai ngi yo kani ko por kani ka lat bangin yo ban syakri ban pendan buro me ka kerteng ka bem ka jong me ling ba kani ka children's sunday ling ba unius nam 8000 arpho hot ko trai hapeng jong ka jing kendo ko babon ka bangi hab ban kendo haba ki khon hab ki barat ko trai kimla ga bakin wan kiu syakiyeng ka bang tang ka jong me mereka ta pat kam shimla khanglat pat ko trai ngi ya bang ni ban syakri me ling ba ki online service ki jongi ngi doi ko trai ga men kerkhu men don ringkat ban me bat ki hab ki barat ki bapet na la jong ki yeng ki sam ki jong ki ngadoi ko trai ga men kerkhu ye ki bakin yo pat kalar kan jisu bakin yo ban wan kiu syakiyeng bang tang ka jong me yalam me kene ka jing syakri ka jongi ling ba ka jong kene ka por na shania ban nga IT hakik sang ti beli gibran bor ka jong me sngo ko trai ki jing doi beren nambas ni pan kine baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong trai bo nong pnem jongi Jesus Christ mentabat hala kertaru amen ka program hakne ka janmiet ka pamenta kalong I nong elam jing roi ide I Mr. Light Parswear I organist ide I Mr. Saubor lang ding do nginyo ka jing pulis dang bat duai na I Mr. Precious Bird Carson Tio hadin katangin sayo ban lom ya kijing aingo bat inong pun kentang ya kijing aingo ilong irang ba balang I Mr. Joel R Nongbri ngin sayo kijing kran na I Pastor Reverend Wan Bokshla bat hadin kata ngin sayo sngo ya ka theme song na kijing seng khna bat ngin sayo ban khliap no ya ka children's week bat ka children's sunday jong news nam arja arpho dai advisor jong ka je seng khna ngine ya chaprang ya kane ka jing syakri ka jongi da bangin ya rwai lang da ka jing rwai ka ba sau pu sau na ka KHB ka ba thamai ka jing rwai na ka KHB ka ba thamai ka jing rwai ka number ka ba sau pu sau ngine rwai tang ka dekhot ka ba ningkong ka ba ar bat ka ba san ka jing rwai ka ba sau pu sau ngine rwai tang ka dekhot ka ba ningkong ka ba ar bat ka ba san hadien jong kane ka jing rwai ngasngau haban kerpat ya Mr. Precious Bird Carson Tio ben ngau haban ya lamengi haba pulen na kaktin ka jong ublay bat bandoi ka jingrai ka pasau pusau to wan shaka do not try jisu mila ila ka khet bat ka pang snyat sim min ba mi wan ban wan yanga hakash nong Bethlehem milatia hasem bam don jakaya mi hanta tuan shadonu try Jesus don jaga hadonu jonga tuan shadonu try Jesus don jaga hadonu jonga kasun bneng ka pernai da angel barwai ban pen bna ku bor bneng ba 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 ukunu
don jaga hadonu jonga Tuhan syadonu trai Jisu don jaga hadonu jonga Anda riu turai bneng bat ki angel neng kin wan pau haburom jong mi khot yang atrai babha ong dang don jaga ha krum jong mi ngan shat da jing kmen trai Jisu anda men wan shao yang ngan shat da jing kmen trai Jisu anda men wan shao yang Hashwa bangin yalit lang haublay kijing duay. Insya skor katu kat ni kidikhat na kaktin kajong ublay. Na kabangila ban syam. Na kakitab kabaningkong kajong Samuel. Kalinong kaba khat nyaw bat kadikhat kaba saupusan. Kumjuru na kakitab kajong Daniel. Kalinong kabalay kadikhat kaba khat nriyo bat khat nyaw. Ngin pet ru na ki proverb. Kalinong kabalay bat kadekhat kabasan kikentin ki baong kumni u David ulaong hauta u Philistia mi wan hanga da kawat lam bat da usum bat da kasti ngati ngawan syami haka kerteng utrai kipat ublei kipat yapom ki Israel ken ya ubami lakren ben u Shadrach Meshach bat u Abednego kita kila yathu bat kila ong haus im ko nebu khanesar ngimdan kam ban jubab yami hakani lada kalong kumta ublei jongi ya ubangi syakri ula ban pelaj yangi nakalawar ding balat hangrhem bat un pelaj yeru yangi nakakti jongmi kusim tonget hautrai dalaka do nut baro bat wat syania halaka jong kajing syampang tunginya duai hajan jomi au blei bat kupau jongi bahamneng kumni atrai ngiwan sesisin pat hakmat jomi hagani ka janmi jong gani sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang khut ka jomi ya ka bami malayalam ya lagi jong ki khun hab ki barit ki jomi ya badan haki ying ki sam apa bi bat blei bakodor walangim yo try Jisu biit ya kalat kabangin kiu haga ying ka bakentang khut ka jami Henry try Jisu biit lingba ka plan ka bastat lingba ki kor ki bor ablei biit ngila kumni ban syakri yamin laki jong ki ying ki sam ki jongi try Jisu biit bat melialam yangi nadu balas dang ban raki yakni katayo ka bakirpang ka jong ki khun hab khna apa biit bat hadu kani ka klep mat jong kani ka janmit ha ka bangin sa khliap no ya kani ka tayo le kemen ka jong ki apa bi kalong ka jing kemen ken try namar bami melalong ringkat bat ni ya ka bangin lala ban pendep ya ki kam ki jam ki jongi halaki sngi bat ki por ha ka jing bat ka jing le ka bangi ngimat ka bangi ngi kendu Henry mem syam la no apa bi bat blei bakodor Henry melayai ban long ringkat bat ngi ablei ban yalam ya kilintiah ki jongi atrai Jisu bi kumningi dan ablei bi ablei bakodor banduai ban khot kerpat ya ka kerteng ga chami nalagi jongi ying ki sam ki jongi pa bi ablei bi snei kisur ki babang kisur ki batyang ngilayo ban ruai ban yero ban pen kraw ya ka kerteng ga chami haga jing em ga jongi trai Jisu bi ngangit skam baga jing kerku ga chami trai Jisu bi ya ki kun hab khna
kalong gen trai Yesus bi ka bar phon ru pho hadu shis pasha bagan tei kalong renyeng ga jing em ga jongki ha ba ka ba ken tip ya ka ba kin shakri yami bat kin pen kraw ya ka kerteng ga chomi ya ka jing em ga jongki ka ba manakas ngi trai Yesus bi ba blei bis nei ngi pen kentang ya kini ka por ka bangi shakri yami ablei bi it hakabakum gani ka klemat ablei bi snei ben kuboru elau jong shakri uchami haba unsa sam ya ka kubor ken trai Yesu bi shaki patlang ablei bi kamtam shiki kun hap ke barit trai Yesu bi ke badan ye ka ban ngap badi ka ban shashkor ayu bagaktin ka jami ka dan ban kren hapo jongki trai pen kubor mami trai Yesu bi elau jong shakri uchami bakawei ka kentin ka ban mi no la ka jong ka shintur ka jong u ablei bi snei kandalong bala bersat mensim dau mensim ubakut ujami try tu yalam mami kini kapor baro try Yesu kabangi kan try ngidon ye kaban shakri badi kaban mani ban pen kraw ye ka kerteng ga jami shim ye kapor baro kabarangsa nyai ti bang ibu ti ki sang jeblek badan bor try nang pun emujangi Yesus Kristus ngipan amen Ngisngoban ai khublei shibone ya i Mr. Precious Bird Carson Teo namar ke jing pendap ke jong i yala ke jong ke benta ya ka ba ke jeseng khana klashania bat kla IT hei ngiduai ba ublei unkar khu ye phi hakikam ki jam ke ba phi don bat kumjuru ya ka ba phenang la ban shakri kham bhashu ya utrai hakipor baro te hakane ka por ba mentang in yo ban lumno ki jing aingo bat ngan sakar pat ya rangba balang Mr. Joel R Nongbri bin sengob ha ban pen kentang ya kini ki jing aingo Tengni pendam hajing duai. Kokpa jama meneng aingo emi ko try na mangajing don kat ke jame try na sengi baro sengi ko try. Noi try na por ko try kum ke jen sing khna try. Niyo try man ke try ni ya ke children's week ke children's Sunday ko try. Mai hanu na ke jen miet ko try. Mila try man ko try ke jeng sing children's week ko try. Hoi try wala ki khon khna try kimi try ban shakri lai noi ki yem ka tang ge jame try ni try ni sngo komen e try nama ge jing stan ko mala ai ko try padang jong ki khon ban ki jame ko try hoi try ling ba jong ka ni ka online ko try ngi yatra ban shakri try kum ki khon khna try lima ki yeng ki sam ko try hoi try ba ngi nang la try mane shakri kum ki khon khna try na we ko pol ko try wan ina te try ya ngi kum ki khon khna ko try hoi try la ngi dan ki yeng ki sam ki jangi try ngi nang e ko try man shakri ba panan bura me try ane ko pol ko try ngi ra khmat chame try ye ngi jing ai ko try ki ba kilai lum ko try ha ki yeng ki sam ko try ki jangi ko try kum ki khon khna try hoi try ko pa ma try pen kan ta ma try ki nag tim lai ko chami ko try hoi try wala ki long tang khndiat e ko try re try ngi nge scam ko try ma manong ka jinkal khu ko ba kraw ko try ko pa ma try man ko khu try ya ji seng khna try ba kana la ma priya chaprang ya ga kam ka chami try ni ma jong ji seng khna ko try hoi ko try ni ma jong ki ni ai ko try hoi try na la try priang ya gospel ko chami try saki we pa try ki prakhna ki ma patem man i tho ye me try ki bran try ne ka ri ke changi try ki bran try ka leng sa ka pathe ka try mina la try ban pemna ye ka mo khoi ke chami try ani ka jing e ba ka chami ka try hoi try ngi we try to sngom try jing pa ra jingi ni pa ra Jesus Christ amen hakni ka por ka ba mentapan ngila poi sha ka benta ha bangin sa yo sngaw no ya ka jingkran nai pastor reverend Wanbok Shilla te shwa bangin yo sngaw ka jingkran na i ngine roai ka to ka jing roai na ka KHB number ka ba life r ka jing roai na ka KHB number ka ba life r ka jing khot sha Bethlehem Tuan pikir ngen risabat snow ko men sha Bethlehem mentayangin ngu yutrai ben hakashing oi la kayus im ki angel tuan
Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Ukris utrai, Dukipat ba angel, riwai jamban ya rolling ba, Breng tu sawa jing ya ro clam wai, Menta ha ublay, Buroms into te say Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Ukris utrai. Amen trai ni aingu, mi blawan ban pen em ko ji, suya mi gaburam ju nom ni ai. Tin jong u ko pa, blawan pau ha ka do, Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Tuan ya uban mani, Ukris utrai. Kublai pi baro ki hep ki berit kani kalong kasngi ka bekerpang jong pi ka children Sunday bat nganget pilayo ya kasngi ka bekemen na kam taj bi hoot la kam long kum bajulong haki wei pat kisnam ha ka ma pi ki hep ki berit piyo ban wan shika ying ka jong blai ngiyo ban ye ruai ngiyo ban ye puli ka ktien ka jong blai ngiyo ban ye shimbenta haki activities ki ba pher nrei kani kasnam ngem shem lala bende kumta henrei ngi aingo yo blai namar bu blai upen yo yang ngi kani kalat bawat ladangi don halaki jong ki yeng ki semru ngila ban celebrate ya ka children Sunday ha kani kasnem but kumtu menem step pilayo ya ka jingiseng bat pilayo ru ya ki jinghi kai na ka ktin ke jong blai ki banganget ki lalong lupa ka jing mentoy ki lalong lupa ka jing kerku na ka benta jong pi iwei pe iwei but ha kani ka jan mit ru i pastor idan ban hikai ya pi ya kani ka ktin ka jong blai ka banganget pin ya syak skor pin ya ngap ha bat ba pin ya pledging mut ru ka ka ba i pastor idan ban keren ha kani ka jan mit pihak ban ngap ha pihak ban pledging mut bah namar ba siben dalakut i pastor in sakli pihak ban jubab lada pimla ban jubab pin sayo punishment ti hakane kapor ka benta ka bangaku ban ya selok bat pina ka ktin ka jong blai kadai nakane ka ktin ka jong blai ya ka balabu ya kani ka team jong ka children Sunday hakane ka snem kata kadai proverb kalenong ka balai ba ka khot ka basan ki ktin ki ong kumni tu nget how try dala ka donut baro but what shania halaka jong ka jing shampang ki hap ki berit lada pidang yelek kai hayeng jong pi ipasari ong sange no hakane ka por shong haki syuki Syong hakimula, syong hakilingknot, namar bahak ni kapori pastor, in pen puli pi ya kini kedekot ngin ya puli lang baro. Lada pidang ilek karu, semua waban sange kenang bangin yo ban ya puli lang ya kini kaktin kajong boleh pi kikimi kikpa kiparlok samlaru. Semua bah ban ya simmentalang haka bangin puli kini kaktin kajong boleh itu angkai badi pastor kemni ong proverb lenong belai kadekot kepesan tu nget how try dala ka donut baro but what shania halaka jong ka jing shampang ngenya puli biang so sin proverb kalenong ka balai kadekot kepesan tu nget how try dala ka donut baro but what shania halaka jong ka jing shampang tanginya pulilang kabesuk bha kani kedekot ngatrai
pila la kumno pimpat laru pi sapuli kini kedekot hadu bandala te naga banta jong pi ki balala pila ban puli lang bai pastor ngi ong lang ge jopo proverb kalenong ga balai kedekot ka basan tu nget how dry dala ka donut baro but what shania halaga jong ka jing shampang ublei un kerku ya pi haga ba pila shim banta bai pastor ban puli ya kani ka ketin ka jong ublei pitip na em habarit kani ka proverb kahikai yang i bangi de ban long ki kena ki banget how blay nang ta kahikai yang i bangi de ban long ki kena ki basania how blay ki banget how blay but ki basania how blay nama kata yang tu nget how try dalaka donut jong pi baro but what shania halaki jong ki jing shampang ki jong pi rei ngin shania how ngin shania how blay wadon bor baro kaneka proverb kahikay ngi bangi day ban ngej how try nang ta ngi day ban shania how try namar kata sengap bah kini kin long ki benta ki ba mangi ngin ya pale jingmut bah kani ka por ki ba ngej how try bat ki ba shania how try lani ngila banong I pastor hak ni ka janmit ngakwa ban hikay pi syapang bangi de ban long ki kena ki banget how try but ki basanya how try to ngadon lightly ki jing yetu kana ki bangakwa ban yetu kana pi hak ni ka janmit menta ngakwa ban yetu ya pi ya ka jing yetu kana ka baningkong hakaway ka por kaladon ka jingkit ma hapdeng ki kun Israel bat kinong Philistia. Kani kalong ka jingitho khana syapang u David bat u Goliath. U David u day u bakhaddo na pedeng prangut shipara. Bat u Joab yakilang brod. Man lagasngi u Yalam yakilang brod Shalom ban penbam plang. Katba ki hemmen jong u ki don bat ki shipai Israel ki badang penkre ban yalet ma ya ki Philistia ki breu ki barat ba bat ki bakhlain hakawai gasngi u pa ula pha ya u ban ai jing ba mi ki hemmen bat u David ula kongu Henry anda ula poi hangta ki hemmen ki la mai penban ya u ba u hilang brod halom Katba u David u don hangta ula yo ya u wei u breu bahe bat u ba ka renyang jong u kalatam khandai phut u phong ya ka helmet hakli ka jingda shadam nar bat u ra ikitiar ya le thama u ne u dei u Goliath u nong yalam ki Philistia Katba u dang yang hangta u David u yo sngo ba u Goliath u lawan mi man kasngi ban berngem ya ki Israel Laki don ne mano na pedeng jongki banya le ya u Henry don uweiru wat usim sol ru not satya. U David tenat ya kani ba unong Philistia berngem ya ki kon Israel ki bangek bat ki ba syakri ya ublay ba don bor. Ula let mi akmat usim sol bat ulaong ngan let mga banya le ya u Goliath. Usim sol ula kendit kumno ukhanna u bomju yale thama unya le ya u Goliath u David ula scam ka jingmut ba u blay u badon bor don rengkat bat ula ong u blay pelat yanga kumta la penpong ya kiriam thama ha u David Henry ki khia palat ba pli u David la banyat bat tre ban pong ya kita ki jingriam U David ula let harut kawa duit banjit santali ki mauling kniap. Bat ula let hakmat u Goliath ringkat uding syarai belang. Maria yo iyo u Goliath ula shit kli bat ula berthen. Memut ngadai uksau ba me wanya le yang ada uding. U Goliath ula kamilimti bagi Israel kin pa da orang ba sipai u baklan. Ngan ayame hakisim bat kimerat klau. U David wat ulong tang ukhana Henry ulong ubaslur. Hagapor budang syarai langbrod ula penyap ya kedengim bat ya using namar ba ublay ula don rengkat bat u. U David utip ba ublay unom eno ya u. Ula ong ha u Goliath me wan hanga da ka white lam ngawan hame ha ka kerteng ublay ubadon bor. Bat mga ngan ayame
hakisim bat kimarat klau. Kani kala penbitar ya u Goliath. U David ula shim ya u mau haka jingshat mau bat kawang ya ka. Uta u mau la day sbak haka shilang mat u Goliath. Bat u Goliath ula kelon kram Hamadan. U David ula say ya ka white lam jang u Goliath bat mat ya ka kli jang u. Bat ula ra ya ka kli u Goliath shadow Jerusalem. Haba ki Philistia kila yo iya kata kila kendit kila syapti bat kila mare ban pet no lang. Kat ba ki sipai Israel kila risa bat be ya ki Philistia hado gat. Ublay ula pendan kam ya u David u bolong tang u khana ban pelat ya ki breu jong u. Namar ba u ngej bat shania hau blay u badon bor. Ki hab ki berit u David ulong unong ap lang berat ulong tang unong ap lang berat u David ulong u kena u banget hau blay bad u basyania hau blay u David u day tang unong ap lang berat u basyarai ki lang berat jong pau jong u bad wala da ulong tang unong ap lang berat ulong u kena banget hau blay basyania hau blay kumta kumbangi layok sngau ha katu kajingnya tu kana u David ulej banyakun u David ulej banyakun ya u Goliath pitiap ne ha ba u David ulej banyakun ya u Goliath syam la lej banyakun ba u daka bor jong namar u David ulang taung kena dan bor klan bor lani lej da kata kajing klan ka jong u kajing heksa ka jong u ki hab ki barit u David ulej sya banyakun bat u Goliath daka bor ka jong ublay u David haba u pej kum tu kum mengilayo ha ka tu ka video kum no ba u David ulej banyakun yo Goliath ulej banyakun yo Goliath udon kata ka jinget ka jong u hau blay ba u blay unum eno yo u nangta u David udon ru kata ka jingsanya ka bas kem ka jong u hau blay ba u blay unlej banyale na ka benta jong u ngamadur piu ni breu bakat ni wakanai put ba u David u bakamrit banyau tau Goliath ba ang ladaun ya kun sisa u David ba u Goliath lada dei ba u David ulej da ka jing start la jong ulej da ka bor la jong ulej da ka jing la la jong ngamar tatin ba un klem makmat jong Goliath henry u David ula lej show Goliath daga bor ka jong henry daga bor ka jong blay but day kata ka ba penlong yo David ba ma un job yo Goliath ngej hau blay shania hau blay ba blay nyele na ka benta jong pi inem na kata kada ngia puli ha kani ka dekot ha kani ka kitab iwe Samuel kalenong ka bakhat nyo bat ka dekot ka ba sau pusan ka ba ongkum ni wong David yo Goliath me wan hanga da ka wajlam bat da usum bat da ka sti nga tinga wan syame ha ka kerteng utrai kipat u David ngej how try daka donut baro but syania halaka jing syampang ka jong u henry ngej but usyania haka bor ka jong ublay daka jinget ka bas kem ba ublay unyale na ka benta jong u hebrit kan mau pet you David kan mau ba don ublay ubanyale na ka benta jong iki heb kibrit hapdeng jong ki jing ele ki ba kum ki heb kibrit ngila banyi kundu udon ublay uba pila ban bu ya ka jinget ka jong pi udon ublay ba pila ban bu ya ka jing syania ka jong pi mentapat nganya thu ya pi ka weipat ka jing itu kana ka jing itu kana ka baar ya kani ka jing itu kana pila ban syam na ka gospel ka jong Markus ha ka lenong ka basau bat ka dekot ka balai pusan bat sau puai hadin bau Jisu uladep ban yalap uladep ban hikai ya ki babun ki briu ulakiu hakaling Hakata ka janni Jisu la ong yala kisinrai yang ni le chashiliang keduriau Galilaya kumta kilai mi nang ta ban le chashiliang kata keduriau Ginsan ke eryong kalawan ki ki phalo ha kata ka liang ka bakisyo pat kata ka liang la jan ngau
Uji su ha kita kapor, udang dem yala ka kli ka sing kli, ulayo atia at dong jong kli. Kesin rajong kila kersi ya bat kila ya ong. Kuno hikai, mimsa nyo se pangin yam mangi. Jisu laki nak tab ulas neng kal bak duriau bakin nong jai jai. Kum tahi kal bak duriau kala ko ho yo. Paro kila long jai jai. Uji su kam tau la kli la kesin rai. Belai pieti, hatu pendon se ka jengye. Mentak lain nanya dia, bat keren peramaki. Anu ni, bakal bakal duriau ke kok ya Haka gospel ka jong Markus. Kalendang ka basau berkat ka basau pokum tu kum ngile yo i. Haka ni ka video. Uji su ang kum ni ki senran jong balai pilong ki pa syaptieng kata-kata. Balai pilong ki pa syaptieng kata-kata. Kumno ba pimpat don ka jingai wong Jisu ki senran pila don bat nga pila bot yang nga pila yai bat nga kata henrei pidang don ka jing syaptieng hatu pim don ka jingai Uji su keli ya ki senran ki jong pitip nem hep berit ngi kum ki hep kum ki kun hep ngi julet ka yeng ka jong ublai man lagas ngi utrai kam tam ha ki por ki pangitang yo ban wan she ka jing seng bat lada keli pi e nyam Uji su ngatip ba iweiru enum don iban ong ngate ngam i je Jisu namar ba mangi baro ngi i je Jisu pi i nyam Jisu ngatip ba pen ong ha ot nga i ya Jisu baro ngi i je Jisu bat namar ba mangi ngi i je Jisu ula ban keli yang ngiru ki hap ki berit hakene ka por Jisu ula ban ong yang ngiru pinget ne em hanga pinget ne em haka kerteng ka jonga ki hap ki berit kata kali kadai ka weipat ka jingkeli ka Jisu ula ban keli pi hatu pinget ne em ha Jisu ki hap ki berit hakani ka jingi tu kana hakani ka jingi tu kana kani ka bentana ka ketien ka jong ublei ka persang ban ya thu yangi lani ban hikai yangi bangim dei ban siap tieng wat siap tieng henrei tu nget bat syanya kani ka benta jong ka ketien ka jong ublei ha kani ka jingja ha ka bau Jisu ula penjai jai ya kata ka eryong ka balaki ha kata ka por bat ha ka baki senran jong u kila siap ting bar kila knyut that mdon jaka asu bat kisngo kum bakin sayap no enrei ha kani ka jing itu kana ha kani ka kamba ka bau Jisu lele ukwa ban ong ya pi ki hap ki berit baro wat siap ting kumba pi it yang tu pen nget bat pen syania hanga ladau Jisu don haka jing im jong pi ki hap ki berit ladau Jisu udon haka jing im ka jongi ngim ju dei ban syapting ngi dei ban IT ya ka jing im ka jongi heu trai ngi don kamban pentikna ko ki kun hap ki berit ngi don kamban pentikna bau Jisu udon haka ling jong ka jing im jongi Jisu udon haka jing im ka jongi entah apa mangi ngiti kena bau Jisu udon haka jing im ka jongi dai hangta ba mangi ngin mat ya ka jing yalam ka jung utrai penjai jai ya ki eryong ki bala banwan haka jing im ka jongi Jisu un ya rap yangi un ya lam ya ka jing im ka jongi bat namar kata kum ki hap ki berit wat syap ting henrei tunget bat to syania how Jisu tunget how try dalaga donut baro but what syania halaga jong ka jing syampang ka jong pi ki hap ki berit sai wei jing tu khana ibalai bat ibakat do ha ka wei kisnong ladon wei ubriu ubashania hau blai uni ubriu de ubashania hau blai uba i yo blai ha ka wei gamit ublay ulawan pau ha ka jing pho sniu ka jong u ha kata ka jing pho sniu ublay ula beta yo u ba udai ban le komno udai ban nyat ban push ya utau mau uba he ba ubadon ha plau yeng jong u ha kata ka jing pho sniu upok sini ublay wan man keren yo u bar ublay ang yo bai sini me de ban nyat yo tu mau badon ha plau yeng jong me de ban nyat e ba bat kum ta ter Komta anda haba lakut kata kami kelawan ke step ha ke step ke pebut anda ulak hitia ulakan mau ya kata kajing pok sniu
Kumta ula le kumno ula mi sabar bat ula le ya ke ka bau blai ula tha ya ula yang bat ula shim position ban nyat ya tau mau nyat bau tau mau du bau tau mau ula nyat ka bor jong ubaro ti henrei umlah ban penki ya tau mau henrei wala kataru man kasngi ungyat ya tau mau ungyat man takasngi rumla ungyat kumtala syarum nga man kasngi ungyat ya tau mau nakawai kasngi syakawai pat kasngi ungyat ya tau mau nang ta nakawai katayo syakawai pat katayo ungyat ya tau mau nang ta nakawai kasnem syakawai kasnem ungyat ya tau mau utau mau ulong bahe pangan sepen kan mau biang ipi man bauan pai seying kajudon kajing perkat hau ba imat kata kajing le sitom jong kat long ka beleno perkat ani imat kini kajing nyat jong ayu ni umau ngai le sitom man kasngi mit bat sngi mit tabat sngi ngiat yu ni umau ndai tang kin dia rungki imat kalong ka beleno tenang ta nda habau don kum kata kajing perkat ka dok nut ko jong ulas dang ban no men sim banda habau lan no men sim nang ta ulas dang ban wan so usoitan ulas dang ban pensoi baduang hey mila persang ban nyat ya uni umau mentala bun snem memtib bakalong ka ba menom la ban nyat yu ni umau tinga ong ya me balai ba mem sange no wanum nyat syu yu ni umau soitan wan ban ong yu ni briu nam arbau de briu ubah yu blai wala da udon kita kijing smosi ru udan ta kijing smosi kabadon ha kadok nut ko jongu ti ulalej hi hau blai ha kijing duai ban ya thu hau blai ya kata kajing lia kata kajing pisa kata kajing khuslai kabadon ha kadok nut bat kamen sim ka jong bat entan dah bau lai kren bau blai kajing duai kawan kasur ka jong blai kum tau blai ulawan pau biang hau ni briu sai sin bat blai ulaong hau ku khun ngalaong ya me bamen ko ngo yanga bat miru mela ko ngo yanga nga ong yame ba men nyat yau te umau henre ngam shem la ong hame ba medei ban la ban pen kenria yau ta umau ka kam jong me ka dei ban nget bat baro kini kisnem melale ya kata hatu metharai kalong ka bele no ong blai yau ni briu ka kam jong me ngala betha yame ba me men nyat yau te umau ngam shem ong yame ba medei ban pen kenria yau te umau ka kamram ka jong me ka long tang ba me de ban nget me de ban shanya bat ya kata me melale bat namar kata ngakwa ban ong ya me ba kata ka ba mele kam shem la long ka ba le no uang ublay tu pej iladi pej ya kikti jong me hatu mem yo ba kikti jong me kilaksa bat ba kilaklan ha nang ta pe yu but lum jong me mem yu bo but lum jong me ulas kemba pe ji ki kijat jong me mem yu ba ki kijat jong me kilong ki baksa ki ba kho wa bat ki ba takra ba la ni ki ba khlan ba ko khun mem shim lala ban pen ken ria yau te mau henrai me la ko ngu bat mela nget bat mela shania hanga ong ublay ko heb barit habangi ong ban nget habangi ong ban shania kata kamut bangila ban pen kendria lut ya kita kijing ki bangi ngi ya kendu ha kijing im jongi habangi ong nget hau blay dan ngi shania hau blay kamut pat ban ong ba kata ngin la ban pen kendria lut ya kita kijing ki bangi ya kendu kamut bangin om ya kendu syu ya kijing pang kijing sitam kamut bangin om ya kendu syu ya kijing ngosi ki bangi ngila ban mat ha kijing im kijungi la ni ki yeng kisem kijungi bat ha kalenti jongi ka bangi yat man kasngi kata kamut habangi ong nget pat ngi shania
kamut bakadon sudah tang kajing suk tang kajing reki sudah kajing im jeng iman kasni kindan kipor ki bangi haban madru ya kijing sngosi kin mi teng teng ki umat sngosi ki mi teng ong goto kajing rai hendai ka dei pat hendai ka dei ka jingkhot syaka jingkok ngo kumba ubleu khot ya uni ubreu ubleu pha ban nget ya umau ubleu la tip tip unum la ban pen ken ria uni umau hendai uni ubreu ukok ngo ki hap ki berit ublei ru ukwa ya pi ba pi pen kok ngo teng teng pim la ban pen gendria yo mau tang bahan rei ba pen kok ngo yo u bat kata ka jing kok ngo ka jong pi ka dei ken kata ka exercise ka jong pi ka ba pi exercise ya kata ka jing nget ka jong pi bat ya kata ka jing shania ka jong pi ki hap ki barit kum u David ngin nget bat ngin shania ba ublei unya le na ka benta jongi kan mau bangi don ublei uba krai uba klanbor ublei uba kraubor ublei unya le na ka benta jongi nang tangin ken mau kum gep ki badit ngin shep ting ha ka jing ya lenti jongi man la ksngi ngin ken mau ba u jisu udon hasenda jongi kumba uladon haidong jong ka tukaling ha ka bagi senran ki le shong nang ta ki hap ki barit ki bakadu ublei ukot ya pi iwei ki ba pet ya kane ka program ki ba ki snok tiring kat bat ngi kane ka por ukot ya ngi bangin kok ngo ba man la kas ngi ngin yai ngiat ngin yai push ya ka jinget ka jongi ngin yai ngiat ya kata ka jinget ka jongi bat kata ka jing shania ka jongi namar ka jinget bat ka jing shania jongi ha ublei ki hap ki barit ken mau ba kam ju long ka bale no ublei un kerku yang iwe na ka benta ka buram ka jong u amen tengin nya duai ken kabrip yap ki berit baro ngakwa ba pin nya duai ringkat bari pastor ha ka ni ka janmit ku pa jengi u bahap ning kum ni ku trying iwan ban aingu yeme ngi aingu yeme namar ba mela kren yangi ling ba ka ktin ka jong me ya rap yang ko try bangila bandon ka jinget ka baskem bat ka jingshania ka baskem bat bangila ban yat seprang kum ki khun ki jongme try shimti yang kum ni kum bangilong map ya ki pop ki jongi na ba kini pan bat ngidam ha ka kerteng ka jong try bat unong penim jongi Jesus Christ amen ublei unkar khuingi na ka benta ka buram ka jong amen Nisngau ban ai kublai shibun ya i pastor Reverend Wan Bok Shla namar ka kubor ka baila ai hapreng jongi kum ki khon hap ki bered nganget skam pi ki hap ki bered nalagi jong ki ying ki sam pilayo ban mat shibun ki jingker khuling ba ka to ka kubor ban nganget skam hi ba ublei hi unkar khuye pi bat unyalam ye pi bat ba undon ringkat ha ki jing puli ki jong pi bat kum joro ba phenang lang la banang he nang san haka jing tep ya utrai bat kum juro ba phin nang la ya ban shakri kham bha shu ya ka kerteng ke jong u haki por ki baro te hakne ka por ko ba mentapan ngin yo sngo no ya ka theme song na ka jing ya seng khna jong ka balang hadin bangila yo sngo pa ya ka theme song hakne ka por ngan sakarpan ya advisor jong ka jing ya seng khna itman basan Dr. LS Gasa ya ba in khliap no ya kane ka jingrakhi jong ka jeseng khna ya ka children's week but ka children's Sunday 8,000 arphau but kumjuru in ai ya ka jingkar khu punwai Jisu ni sha
sakit. Akaban kong kum kajing seng kena kabalang. Ngi aingu ya ublay. Ubalay don rengkat. Layalam bat kerku ya kajing seng kena. Naduk basdang. Hakabang ilayo ban pli. Ya kani kajing rakhe. Ya ka children's week. Haduk kani ka por. Bangila. Ya ka ban khanliap no. Ya kani kajing rakhe. Jong kajing sen khana jong kabalang lengba jong kani ka children Sunday. What happening kajing long jing man bat kajing pentot kani ka khlam covid khat khandai ublay ubayo bat uba pdiang ye kajing doai jongi sham la ino yengi da kajing yalam jong ublay ngilala ye ka ban pendep ye ki program kaburam kajingu ba kajinyara ni ai shau blay ubala baro to blay unang kerku unang yalam bat kershan ye kajing seng khana kabalang khnang bangila ban hikai ye ki khana hakalunti utrai kabalong kamotu jong kajing seng khana kabalang ya ai khublay ya baro kinong isyem banta ha kani kajing rakhe nadu kabasdang hadu kani ka pol hadu kani ka khlep man ti ha kani ka pol ngin yo ya kaban khlep no ya kajing rakhe jong kabalang ya ka children's week ba ya ka children's Sunday namar kata ha kani ka pol kwa ya kaban ong ba ha ka kateng ublay ukpa, ublay ukon, bad ublay umensem bakon. To kinialay, haway, kanyay long rengkat bakajing seng kena, ha kani kabalang jongi hangne, bad kijing seng kena, kaleng saudong jonggari kajongi, baru kiriungat, ha kaleng saudong jong kani kapatay. Tiha kani kapol, nginyo, ya kaban penwai ya kani kajing syakri kejongi yau blay tungini duai kokpa jengi ubhabeneng idap de kajing aingo ya ki ki babha baro ya ke ba memelele ha kajing kejongi ke ba man nakasngi bar kham tam ha kajing yalam kejong me ya kajing seng khana jong kabalang ha kabalang kalayo rengkat ba kajing seng khana ya kaban rakhe ya ka children's week baru kumjo ya kani ka children's Sunday bar ha kabawai no to da ai ba kajing ai ka badap biang ka badap karhal ka jong try baru nong penem jong yu Jesus Christ kajing ba ka jong oblay ka banabam ju kot shabam ju kon lambat kajing yalam kajing ya slok ka jong mensem bakhoy to da ai bikin ya lai hawe kin yai long yai sa rengkat bagajing seng kena jong kabalang hang ne kabalang halau so ton baru kumju hakijing seng kena habaro saudong jong kanigari kejongi baki reungat hakalang satlak jong kaniga perthai nado menta basadu ke babam jukut ru amen.